kin mau ya kan neba ka perthai kan mat jing ka bakrau bha na gapta kan ka thma jong ko Iran persha ya ko Israel bat ya ko Amerika balai namar ba kumba lai pho percent ki ri hakaleng saudong jong ka perthai ki don kam ya ka umpnyang napo jong ka Middle East bat khat nyu percent ki don kam ya ka gas napo jong ka Middle East ka dei ka India ka jongi ka ban sa sha kta bha ha ka ni ka thma ka bla jiamanta hapo jong ka Middle East kani ka thma jong ka Israel bat ka Iran kala ban dei ka thma ka ba shir khai tam ha ka history jong ka perthai namar ka dei ka thma ka ba kta ye shitulup jong ka perthai kani ka thma kala ya manta hadu ka sngi ka ba khat saw hanre om sham la don dak ba kan don ka ta ka jingsang no ya gini kathma ka jingmat jing jong ka perthai ka dei ne gini daw harum kani ka thma jogri Israel bagri Iran kala kta om tang ye ka Iran ka Israel bat ye ka Amerika hanrai kala kta langru ya ki ri jog perthai namar ba ka Iran kala kput naphang ye ki jhat kit umpnyang jong ki nu ki ri jog ka perthai ki badai ban ya lingba jong ka linti shahormos kani kala kta hadu kata ye ka yu thit umpnyang kabadan hapo jong ka Middle East bat ka linti ya jhat jong ka hormos hagba ki jhat jong ki ri jog perthai kila haban ya lingba jog ka linti kabade hapo jog ka jingpe jong ka Iran bat ki babun ki jhat kit umpnyang jog ki nu ki ri haba ki ya lingba jong ka linti kila syak siat dagi namding jong ka Iran ban penjot om tang ye ka umpnyang hanrei ye ki bru ka badon ha kita ki jhat ru ki jhat kit umpnyang jong ka India bat jong ki wei ki ri jog ka perthai ru kila mat ya ke jingsha penjulor ke syur khai bha nadu ki tayo ki bala dap bat hadu mata bat kila donru ki bru ki bala yap na ke jing thar namding jong ki sipai jong kri Iran ka umpnyang ke ba kongsan hadu kata ya shitulup jong ka perthai bat kane kan sapen ku dor le se ya ka umpnyang bat ya gas ha ka leng saudong jong ka perthai namar ke jingdon jog ke thma jog Israel bat ka Amerika persha ya ka Iran namar ba ki babon ki jhat kit umpnyang kim nut chu ban ya lingba jong gre ka linti kari Iran kala herthma na phang kat balap kat basham kam tip kanu ka jhat jong uparlok kam tip kanu ka jhat jong unongshun hanrei kala herthma na phang menta ga sngi kala yo ru ban herthma ya ka jaka busipa jong ka neto kabadon hapo jong ko ri ha Turki kala herthma ru ye ki jaka busipa jong ko ri Amerika ki badon hapo jong ka Middle East bat kani kala bu ye ka perthai ha ka jingma ka ba shir khai bha kum bagalong menta haba phai se ko ri India le si kani ka thma kan sakta hadu kata ye ko ri India na marba ka ri India ka don kam hadu kumba pra phosan hadu khandai pho percent ya ka umpnyang bat ye ka gas nabar jongri batang kumba shipau hadu khatsan percent ye kala ban yo napo jongri karin dia kala yo ye ko umpnyang na kinigiri kumba laipo hadu laipung dai percent ye kayo napo jongri Russia arpo hadu arpo lai percent kayo napo jongri Iran khat sau hadu khat pra percent kayo napo jongri Saudi Arabia pra hadu khat wei percent kayo napo jongka United Arab Emirates bat san hadu nyo percent ye kayo napo jongri Amerika nang ta ye gas pat na kari Qatar kayo kumba sau pho hadu sau phosan percent ye gas nang ta ye ki wei pat ki ri ki ban pendap ye ki gas hapo jongri India kade napo jongri Oman Amerika Australia bat napo jongri Russia kumta lada pek ye ka India ngila ban ong ka umpnyang ka dei ka bawan bun bha napo jong ka Middle East bat kani ka thma jong ka Iran persha ye ka Israel bat ye ka Amerika ka dei ka thma ka bala kta hadu kata gata ya ka India ga jongi bat kani ka thma lada kan ne Islam kan sakta hadu kata gata ye ka dor jong ka umpnyang bat ye ka dor jong ka gas hapo jong ka India bat ka jingli hangni ka longba ka ka banja ye ka India lada om don umpnyang om don gasu hapo jong ka India la hatu kata ka shipo bat khatsan percent katnu ka la ban pendap
ya baro kinong songsnong jong kari India bat ka ka banjia lada omdon gas omdon pnyangshu hapo jong kari India kumta ka India menta ka don hapdeng juga jingkus lai ka bakrau ha namar ka jingdon juga thma hapo jong ka Middle East namar ka ni ka thma ka dei ka lakta ningkong ya ka India ka jongi kumta ayufis ngo halor juga ka thma jong ka Middle East menta sngo pha sakaman kublish bunta hadu bigendu ha go wipat ka video